Ngai kepada pipero kipelok bejga hani kapor jika subscriber kumjuk ro yaki viewer ngai kepada pibat ngada keren ro yaki jigar ku gojong juskus kanalong halor gaji gojong pi kajing suk gojong ble kanang long hakadonu dak kemensem gojong pi kajing kemen gojong juskus kanlong halor gadonu gojong pi kipelok bejga ya sprang sekri utrai wat ngap ya kata gesur jong syaitan wat ngap ya jing penrem jong gibreu wat ko ngu ya gesur jong syaitan handai ya sprang singo thu bo Yesu ulong trai jong gaji mujpi singo thu ba ya gipop jong pi lamap bat ya pi la pelai parno nang pop ya sprang kum kita gibreu kibat mai kum kita gibreu kibala shikri shisha yo Jesus Christ pikwa em bansan haga jinglong mensem pikwa em bansan haga jinglong mensem haga ni gisingi shibon ki breu ki kwa bansan haga jinglong mensem ki kwa bansan ki kwa ban sempang ni kiten joble ki kwa ban singo thu ke kiten ke joble ki kwa ban nang ban yalap ke gospel ki kwa ban nang ban yalap ki breu ban keren ni ki breu ki kwa ban le nem ta Jesus Christ kata ke jemut ke bagi kwa bansan haga jinglong mensem pigi ba page ni video atau pikwa sisa ni em bansan ha ga jinglong mensem barok ngi kwa ban he bansan ha ga jinglong mensem ki prok bisnga menu bom kwa barok ngi kwa ban he bansan ha ga jinglong mensem bat kata ga de ga jing kwa ga Jesus Christ yang ngap de pi baka de ngi ban he bansan ha ga jinglong mensem bangin ya syafrang bangin ya lap ga gospel ga Jesus Christ bangin long jigir khu ha bagi beru gi pet yang ai pi kinyo i ga jinglong Jesus Christ namar ki beru mentah kim sngap ya ke ba manga pi ka bangi keren dagi sintur jingi kim sngap ya kata ki kampe ya ke jinglong jing im jongas pi ka man lagi si kumnung keren kumnu ka ya ke yang ke jongas pi na kata ka daw ujisu kwa yang ai pi begin san begin rangba ha ke jinglong mensem pi kwa sisani em ban san ha ke jinglong mensem ka ktin ke jong blai ka ong la pi pule ar Timothy kalanong ga ba lai kesti gaba ar u after Paul sha u Timothy kalanong gaba lai kat khot gaba khan riu ka tin ga jomlei ka ongum ne ka jing tho baro kalong gaba persat sem do ublei bat gaba mentoy ya ga jing kai ya ga jing sneng ya ga jing penbet ya ga jing penmelen gaba ha ga hok khanang ba ubriu jong ublei un yo long janai habal pendap biang u sha ga jing le babaha baro lada pikwa syaban san ha jinglong mensem ki prok bejinga singot ho ikani ba don kam ban puli ge diga ktin ke jong blai don kam ban ai ga por ka ba keluj ban ai ga por khambun ye ga ban puli ye ga diga ktin ke jong blai ye ga ban duai ye ga ban shong ha ki kisat ge jong disgrace don kam ban puli ge diga ktin ke jong blai namar balai don kam ban puli ge diga ktin jong blai ka ketin ka jomble hang ni ka ong kani ka jing tho baro kolong bal persat sem do ble ha ki shikri ki jong u ka ba umon bat ki tho e kani ka ketin ka jomble da ka jing persat sem jong ble haki bat darangi puli kani ka ketin ka jomble kani ka ketin ka jomble kan hikai yang ai pi man lagasngi kan hikai ye kani ka jim ka junga ka jokpi ki pelok be jinga ban kan sneng ro yang ai pi kan sneng yang ai pi kan penbet yang ai pi kan penmlien ro yang ai pi bangin le ya kamon ke jong blai na kata ka daw la ding ngi kwa sha ban sam ha ka jinglong mensem idon kam ban chong hakikat Jesus Christ man laga step man laga met man laga met man laga si ki progresinga na markat bagi dang puli ni kiten joble kata ngi dang yo ke jikai kata ngi dang yo ke jing sneng kata ngi dang yo ke penbet kata ngi kiten joble kanang penmlien ngi bangin le ke hok bat bangin long kita gibru ke janai ha jinglong ke jim singi bal adang ile kumta nganut bangat ong pi pro jinga ngin ya sprang ngin don de jing slur ban yalap ke gospel kumno ngin yalap ke gospel kumno ngin ye tho spang Jesus Christ sekiwe la ngim tip ye ke ktin ke jomle la ki bru ki kli yang ap de pi ka ba kumno ke jubab ka bangin jubab la ngim don ye ke ktin ke jomle kumno bangin san ha jinglong mensem la ngim singo tenan ban pule ke ktin ke jomble la ngi kwa sya ban san ha jinglong mensem ki plok bisnga ngakwa ban kentui pi ngakwa ban ai mensem pi shong
hakikat ujus Kristus pulih gini keketin ke jong boleh kat ba pidang pulih kata pidang yo ekabor kat ba pidang pulih gini keketin boleh kata gini keketin boleh kadang seneng kadang penbek kadang penmelin ru ipi ba pinle e ka hok ke jong boleh ke prok besinga ba pin im kata ke jim ke bariu boleh ba pin im kata ke jim ke ba terang ke ba sliang ba pin im kata ke jim ke ba yalap ru ke kerteng ke jong ujus Kristus la hanu nu jaka la hayu la hat la ga balang ga bapidon la ga yeng ga sem ga bapidon la ga shnong ga tha ga bapidon la ga zakat re ga bapidon kat bapidang pului ga ni kitin jble kata pidang he pidang san ki prok bijinga ka kitin ga jble ka ong shu la re pipuli ke sti after ke sti ni after Petros ke menekong ke lanong ga baar ke khot ga ba nengkong bat ga baar namar kata habala eno ya gajing pensniu baro bat gajing syukur baro bat gajing le asap bat gajing bisni bat gajing keren sniu baro kum gi khonlung badangkha tu pin kwa hir ya ga basngur kadut ka badai mensem khnang ba pinyo san daka sha gajing penim ka ktin ga jomble ni ka digit khot ban kong kong kumang mangap la phi ngile yo e kata gajim ga bathamai bat ngile eno e kata gajing long marim jingi baro namar ukris uladon haga donur ke junga jupi ngim singau tenat syo ban le kata ka pop ngile isi kata ka pop bat ngile eno kita baro bat ka badon kam ningai phi ka dong bagi de ban terang ban puli gini ketin joble namar gani ke ketin ga joble kalong kedut ya ga jim ga junga bat ga jopi kumba u khonlung u terang ya ga dut na ka kemi ga jong u kat no tam nam ta junga jopi ka dei ngi ban terang ban puli ya ga ketin ga joble ka badai men sem yang ai phi daga bangi le kum ta ki pro singa ngin he ngin san ha ga jinglong men sem ngin he ngin san ha ga jinglong men sem bat ngila ru ban le e kamon ka jomle ngila ru ban im ka ta ga jim ka ba pen singo baha yo ble compare gi bru ki kren ben kum noi phi compare ka ta ka pop ka ba pi sai le men swa hoi phele yo jingma man ta ka wan ban pan remi phi ki prok pi singa kwa pangan oi phi kat ba pidang pului ke ketin joble kat ba pidang di ye ni kedut ke balong ke ketin ke joble kata kadang penbej kadang penmelen ni pi kadang seneng kadang hikai pi ke provinsia kata pidang he pidang san ha jingom sem bat pinyai seprang pinyai ngai pinyai de jislur ban yalap ye gospel ke jong Jesus Christ le ikene ke provinsia ngai pinom ba bele de pile ikene pinyo sngoru bat pin sngo thuru ye kata ka ba ublei upendap ipi bat pin singu thuru ya ta ka jingslur ka badon ha ka jim ka jong pi pelok bisinga don kam ban chong hakijat Jesus Christ da de pikwa sha man san ha jingom sem ublen kor khu